Lapor ke Patisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nak benta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ki Pulit ka anti-narcotic task force, ki bala yo jingtip ka babanya na katanat sintiat ha ka arp sautarek uyayong arjar punriyo, ki la pelong ya ka jingpen apshrib ha ka sinong Umeit Ribhoi district ha ka por kembah nyosteng minmien ha ka pakilabat yo wayu bri ubala tip kerteng kum utilak rai ubasa hanong mensong halor ka jingdon kiti bandai Thied yo Drok na Guwahati Assam. Na kamet jong ni ubar jela ki Pulit kilayo kurob arteli kisendok sabon balathep yo Drok ubakhya khat khandai pen hinyo phulai gram ya utilak rai ki Pulit kilarano sya thanat ban pelong susu ya ka jingtokit hapo ki kendon jong ka NDPS Act. Libut. Betul. तारीख दो 24 तारीख कुछ सामान है आप इधर से निकल के और है हमको तलाशी करना मांगता है पहला कर लो हाँ मजा ai có phật buang bu lihat betul itu halo Chandor Sindam ini हम पुलिस स्टेशन से हाँ हम एसआई सेक्रेटरी बोल रहे हैं हम लोग उमेद नहीं आप लोग का तरफ मिला है बीच है हम लोग का इंस्पेक्टर है उसी सर है नहीं हम लोग का उसी
Yes, yes. Rak kata troli. We have ensured that no construction will be allowed, and hence even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. Lakot ya kasnong nang ikwa yo sngo bahan na kasnong de lakot kalayat dikila pen sngo hina snong ki mat jongki ki if they keep apprehensions jongki ru ki don hi convey bet ya ki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ya ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala ban wan kane kawai ka project bi ki don mentang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki bay yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha ka jalla kadon kata kendon ka 90% of non managerial posts kan let shaki locals, 50% managerial posts ru kan let shaki local. Other than that ka shulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namarba ka ka bapi amnot ngiru hangni shuaban take up yung project day ban thu bakla habang warra yaki investment habang warra yaki bakum kini ki project net yang nga opi ka bakaddo ki jimontoy kan long yangi ki kon samna. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.